hangne ha ka balang Telachera lyngba ka Jingïaseng Samla Ratacherra District ban ïashim bynta ha kaban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Na ka liang ka jong nga, kine ki paralok ba wan ryngkat bad nga, ka ïing ka sem ka jong nga bad ka balang kaba nga trei, nga trei tang ha kawei ka balang, ka balang Presbyterian Mawlyngad. Ka dei ha ka lynti sha Jan Sohryngkham. Ngi don ha ka Lum Rapleng Presbytery bad ngi don ha ka Synod kaba dang thymmai, ka KJP Synod Pdeng. Nga hikai ruh ha ka skul jong ka balang la kumba 10 snem ei ei mynta. Bad namar kata ka dei ka step jong ka dei ka sngi kaba khraw nga wanrah ïa ka jingkhublei naduh ïa i chairman jong ka Jingïaseng Samla Ratacherra District, ki nongkitkam baroh jong ka district, ki tymmen basan kiba ïeit kiba don ha kane ka por na kylleng kiba la wan sha kane ka jaka. Kyrpang eh i pastor Saad kiba don bad ngi ha kane ka por, u para u paralok ba ïeit jong nga ha ka kam ka jong U Blei. Nga ai khublei kyrpang ruh na ka bynta i tymmen basan Dadot Sumer iba la phone ïa nga kaba ïadei bad kane ka program. Ha ka jingshisha nga la pynkohnguh shawei pat, hynrei haba nga ïoh ïa kane ka jingkhot nga ong lano pat ngan poi sha ki thaiñ Silchar. Nga la ju don ka jingangnud ban wan sha Pynarthor. Wat la nga ju ïaid lynti nangne sha Mizoram bad sha Agartala. Hynrei nga sngewkmen ban poi kane ka sngi ban ïohi ki dur khmat kiba bhabriew ki jong phi bad ban ïakynduh ïa phi ban ïashim bynta ruh ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga ha ka Ratacherra District. Bad ka la pynkmen ïa nga haduh katta katta bad haba nga poi kane ka jaka nga dang ong ïa i pastor tymmen basan, nga tang shim peit ïa ka jingim ka jong phi nga sngew ka la biang, nga la hun ka mynsiem. Bad nga ngeit ba nga la wan khnang naduh nangtei shane. Nga ngeit ba U Blei u don ruh ïa ka khubor hapdeng jong ngi ha kane ka sngi. Khublei shibun ïa ka choir, ka choir kaba don ha ka khubor kaba khraw Boro Damcherra mo. Ka jingrwai kaba sngewtynnat. Nga ju ong ka jingrwai ka long kum ka mluh kaba bang tam ha ka jingshakri Blei. Phi lah ban shet jingshet ba bang, hynrei lada phi klet ban ber ïa ka mluh kan ym don jingmad. Namar kata ka jingrwai ka long kum ka mluh kaba bang ha ka jingshakri ka jong ngi. Nga ju ong ruh ka jingrwai ka long kum u mawlynnai jong ka balang. Namar kata nga ïohsngew ym tang ki samla hynrei nga ïohi ki longkmie ruh ki rwai. Ka don ïa ka sur kaba sngewtynnat bad ïa ka khubor kaba khraw. Ngam long u nongkren uba jrong lane u nongkren uba lyngkot. Ki briew ki ju ong nga long u nongkren uba stet. Te kumta ïaishah bad nga ba ngin ïa poi sha ka ktien ka jong U Blei. Ngam tip pastor long kumno sha Ratacherra District. Ki briew shane ki kren jrong ne ki kren lyngkot. Ma ngi shatei mynta ngi ong ka fast food generation. Bam wut wut ym donkam ban slem. Ym dei ban shong ha restaurant shi slem ban ap shiteng kynta ïa ka bam. Wut wut. Phi mut ban ong ïa u pastor ong noh. Amen. Phi mut ban ong ïa u ïa ngi ong noh. Namar kata nga ruh nga long uta u nongkren uba nga ïaid wut wut ban poi sha ka ktien ka jong U Blei. Ka don kawei ka jingïaseng. U la don uwei u nongïalap u la ïalap. U la ïalap, u la ïalap, u la ïalap. Ka la jrong palat kata ka jingïalap jong u. Bad u la khot aiti shakhmat ym don ba wan, u la ïathait ma ka la jrong palat. Te bun ki la mih noh na jingïaseng. Hynrei u ïalap, u ïalap, u ïalap. Ynda la wai kata ka jingïaseng u don tang uwei u briew ba shong hi mane baroh la ïaleit sha ïing, shong tang marwei. Te u kylli ïa uta u briew. Bah, balei phi shong hangne, balei phim leit noh, baroh ki leit lut. U ong em, nga long chowkidar te nga hap khang ïa i mane te. Ym long ban leit, nga hap ap lada ba phi sa pynleit lai. Ngan sa khang ïa i mane. Te namar kata ngi im ha ka spah snem, ka spah snem kaba ngim kwah ïa kaei kaei kaba jrong. Baroh baroh ka dei ban long wut wut. Mo? Te namar kata ngin ïa poi sha ka ktien jong U Blei. Ha kine ki ar tylli ki jingïaseng kiba nga ngan kren ka long ha kane ka step, ka jingkhot ka jong U Blei ïa ki briew. Bad shibit mynsngi ka jingkhot ka jong u briew ïa U Blei. Bad ngan kren ïa kawei ka dkhot kaba ki samla jong ka Ratacherra District ki la lah lyndet. Bad ha kane ka step nga kwah ban pynkynmaw biang ïa kane ka jingkhot sngewbha kaba khraw tam ka jong U Blei ïa ki khun bynriew. Ka jingkhot sngewbha kaba khraw tam ka jong U Blei ïa u briew. The greatest invitation of God to humanity. Ka Gospel u Mathaios, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28. Mathaios lynnong kaba 11, dkhot kaba 28. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Te ngan pynjem ïa phi. U Blei un kyrkhu, ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ïa ka ktien jong me ko Trai ai ngin ïohsngew. Bad ïa ka bor jong ka ktien ka jong me. Kren A Trai hapdeng jong ngi. Kiba wan sha kane ka jingïaseng ïalap jong ka district. Ha la ki jong ki jingïashem bad ki jingïakynduh. Ym don ba ïohi, ym don ba tip. Hynrei dei tang ma me uba ïohi ïa ngi shimet shimet. Haba ngi shong ha kane ka step bad lyngba jong kane ka sngi, ïarap ko Trai ba ïeit ba ngin ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong me. Ïa nga bad ïa ngi ki nongpop sa shisien ha kane ka sngi kaba khraw bad kaba kyntang. Kren A Trai, ngi kloi ban shahshkor. Me long U Blei u jong ngi. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen. Ka jingkhot sngewbha kaba khraw tam ka jong U Blei ïa ki khun bynriew. Para bangeit ba ïeit jong nga ha kane ka sngi, lada don kano kano ka jingkhot ïa nga bad ïa ngi ka long ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ai ba kane ka 16 tarik jong u bnai uba 11, 2025, kan dei ka sngi sah jingkynmaw ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong ngi sa shisien. Ba ngi ïohsngew biang sa shisien ïa ka jingkhot kaba khraw tam, kaba long shimet shimet, la ka long ïa nga uba kren bad ïa ngi kiba ïohsngew lyngba kane ka jingïaseng ïalap. Ka jingkhot ïa nga bad ïa ngi kane ka step ka long ba ngin ong ha lade shimet, A Trai ïarap ba ngan ïohsngew sa shisien ïa ka ktien ka jong me. Ngi la ïohsngew palat ïa kiei kiei kiba ngim dei ban ïohsngew. Ngi ïohsngew ïa ka thma, ngi ïohsngew ïa ka jingïapynïap, ngi ïohsngew ïa ka jingshah ban beiñ, ngi ïohsngew shaphang ka jingleh bor, ngi ïohsngew ïa ka jingpang ka jingkhrew, ki jingïohsngew ki bym sngewtynnat shuh. Ngi ïohi ïa kiei kiei ki bym tei shuh ïa ka jingïohi jong ngi. Kynmaw samla, ki khmat ki long ka jingkhang ïit sha ka jingim jong ngi ki briew. Ngi la ïohi palat ïa kiei kiei kiba ngim dei ban peit. Bad ngi la pyrkhat palat ïa kiei kiei ki bym tei shuh ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ngi. Namar kata ha kane ka step, lada don kano kano ka jingkhot ka long, A Trai nga kwah ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Ka kitab Proverb ka ong ba ka jingïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ka long ka jingpynkhiah ïa ka doh baroh. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Hato don na pdeng jong ngi kiba wan sha kane ka jingïaseng ïalap ha kane ka sngi kiba ong, Pastor, nga te ngam don jingeh, ngam don jingkhuslai, ngam don jingpang, ngam don jingtynjuh ha ka jingim? Nga nud ban ong ba ym don iwei ruh na pdeng jong ngi kiba lait na ka jingeh. La ngim ïakynduh jingeh ha ka jingim shimet, ngi lah ban ïakynduh jingeh ha ïing, ngi lah ban ïakynduh jingeh ha ki kam ki jam, ngi lah ban ïakynduh jingeh ha ki bynta kiba pher bapher jong ka jingim jong ngi. Namar kata kane ka jingkhot ka jong U Jisu, u N. T. Wright u ong, ka dei ka jingkhot sngewbha kaba khraw tam na ka jingkhot sngewbha baroh. Ym don blei hapdeng ki blei ba kum U Jisu. Hooid, ki don kiwei ki blei kane ka pyrthei, ngam don ban kren ei ei shaphang jong ki. Hynrei ka jingkyrpang jong U Blei jong ngi ka long, u long U Blei uba khot sngewbha ïa nga bad ïa phi para samla ba ïeit jong nga. Ka dei ka jingkhot sngewbha naduh ïa u syiem haduh ïa u ma. Kane ka dei ka jingkhot ym sha kiei kiei jong ka pyrthei. Ka dei ka jingkhot sngewbha sha ka jingpynim ei, ka jingkhot sngewbha sha ka jingpynkhiah, ka jingkhot sngewbha sha ki kambah kiba khraw kiba U Blei u don ban pynpaw ha ka jingim ka jong nga bad ka jong ngi. Ngi la poi ha ka aïom tlang, kumne ki la bun ki jingkhot sngewbha. Ki jingïathoh ki la poi, ki birthday party ki la poi, bad ngi shah khot sngewbha. Nga ha ïing nga la peit ïa ka invitation, 19 tylli ki jingïathoh tang ha u December. Nga ong ïa i lok nga, pastor, te la duk phi. 19 tylli ki invitation ïathoh. Pastor, phi dei ban wan. Nga ong nga don tang kajuh ka rong sut, kajuh ka khut, ujuh utai. Ym don sopti shuh ban leh style, ki kynthei te ki dang ïoh lad mo. Shiphang da ka rong blue, shiphang da ka rong green, shiphang da ka rong pink. Dang ïoh ban change. Ma ngi shynrang mo pastor, ngim da bun. Ki invitation ki la bun. Ki jingkhot sngewbha bad ka jingangnud jong kito ki trai ïing ka long, pastor, phi dei ban poi, ngi la ñiew briew ïa phi, ngi la shet jaru na ka bynta jong phi, phi dei ban poi. Ba lada jia ba nga ngam leh, lada jia ba nga ngam kohnguh ïa kato ka jingkhot, ito i trai ïing in sngewsih. In sngewsih. O pastor, balei phi khlem wan? Ngi la pynkhreh bam 1000 briew, hynrei duna 100 ngut la bret noh ka bam namar phi khlem wan. Kata ka dei ka jingkhot sngewbha para briew. Katno tam ba U Blei un pyrkhat ïa ka jubab ba ngin ai ïa u haba u khot sngewbha ïa ngi. Kane ka dei ka jingkhot ka bym pynbor ïano ïano ruh. Ka dei ka jingkhot kaba long salonsar ïa baroh. Bad ha kane ka jingïaseng ïalap mynta ka sngi, ngan ïeh ha phi ki samla bad ki para bangeit jong ka Ratacherra District ba phin rai, la phin pdiang ne em ïa kane ka jingkhot jong u ba u ong to wan ha nga, lane phin kyntait ka shong ha ngi shimet shimet. Ki don katto katne ki jingkylli kiba mih na kane ka dkhot. Ka jingkylli kaba nyngkong, balei U Jisu u khot sngewbha? Kaei kaba la pynlong ïa U Blei ba un wan ban khot ïa phi bad ïa nga ki nongpop kiba khraw tam? Ka jubab kaba nyngkong, namar U Jisu u ïohi ba don shibun kiba long langbrot khlem nongsharai. Bun ki shang sakma ki ïaid sharum bad shaneng. Ngi pule ka history ha ka por U Jisu. Kat shaba U Jisu u leit, ki paidbah ki bud ïa u. U don harud duriaw ki bud ïa u. U leit shalum ki bud ïa u. Um ïoh lad tang ban pynjah thait ruh. Balei? Namar haba ki bud ïa U Jisu, u hikai ïa ki, u ai jingbam mynsiem ïa ki, u leh kam bah ïa ka jingim jong ki. Bad kumta ki long shisha kum ki langbrot bym don nongpeit nongsumar. Ki shang sakma kylleng sawdong. U Jisu namar kata, haba u ïohi ba ki long ki langbrot khlem nongsharai, u khot ïa ki. Para bangeit jong nga, kaba kum kiei ki langbrot ngi long ha kane ka jingïaseng ïalap, ngi tip bha ïa lade. Long kmie long kpa para samla, kum kiei ki jait langbrot ngi long ha kane ka sngi, ngin ïohi ïa lade haba ngi shong ha kane ka jingïaseng ïalap. U don uwei u rangbah briew uba nga la ïakynduh, u briew uba riewspah, uba don ka karkhana kaba heh, u ai kam ïa ki khun ki kti ki jong u. Ha ka snem 2019 nga la leit shongkai bad uta u rangbah. Nga ong, mama, nga itynnad palat ïa ka jingriewspah ka jong phi. Ki khun jong phi ki biang ki bit, kine ki paramarjan ruh ki ïoh kam lut na phi. Mama, tang kawei nga kwah ïa phi, lada long kaba lah, balei phim leit jingïaseng noh ka sngi U Blei? Uta u rangbah u ong ïa nga, pastor, ka long kaba dei. Hynrei nga dang 49 snem. Nga dang bun ka por. Ngan sa leit ynda la biang ka por. U dang kwah ban pynkmen ïa lade, ban dih, ban bam, ban pynsngewbha, bad ban ong ngan sa shakri pat ïa U Blei. Nga ong, mama, khublei shibun, phi sngewthuh bha, phi dei u rangbah briew. Hadien u Covid, la ïoh ïa ka phone call 2023 ba ngan leit sha ïing jong u. Ynda nga la poi ha ïing jong u, u briew ba sngaid uba plung, u la rai khoh, u la thang ïong, u la tyrkhong. Nga ong, balei mama haduh kane kane? La ai oxygen ïa u ha jingthiah, la ai drip ïa u ha jingthiah. Nga ong, balei haduh kane kane? U ong, pastor, nga ïoh ïa ka jingpang kaba ki doktor kim lah shuh ban sumar. Te u law ïa une u oxygen na khmut jong u bad u kren ïa nga. Nga ong, phi kwah ngan leh aïu ïa phi? U ong, pastor, nga kwah phin duwai ïa nga. Duwai ba U Blei un pynkhiah ïa nga. Ba lada U Blei un pynkhiah ïa nga, ngan leit jingïaseng noh. Lada U Blei un pynkhiah ïa nga, ngan ai lut ka spah jong nga sha ka kam jong U Blei. Ba lada U Blei un pynkhiah ïa nga, ngan ai testimony haba phi ïeng ban ïalap. Nga jaw ki ummat. Namar nga kynmaw 3 snem mynshuwa, u ong, nga dang 49 snem ka rta. Paralok samla ba ïeit jong nga, wat buhteiñ ïa ka jingkhot sngewbha. Ïoh phi ong la shibit, la shai, la shisngi, Today is the day of salvation. Kane ka dei ka sngi jong ka jingpynim. Mynta ka long ka jingkhot ïa nga bad ïa ngi. Namar u ïohi ba ngi long langbrot, ngi ba la sakma noh. Ngi la sakma ha ka jingmut jong ngi. Ngi la sakma ha ka jingïohi ka jong ngi. Ngi la sakma ha ka jingïohsngew ka jong ngi. Bad ka jingïadei jong ngi bad U Blei ka la jngai haduh katta katta. Nga ju ong ïa ki samla, nga ju pynsyriem dur ïa ka jingim samla bad ka mobile phone. Baroh baroh mynta ngi don mobile phone. Mynta lei ngi ong mobile na Android, ngi lei don ïa ki iPhone. Balei ba ngin ïoh ban pyndonkam ha ki juk jinglong samla ka jong ngi? Update ïa lade, ngi upgrade ïa lade, ka long kaba donkam. Nga ju ong ka mobile ka lah ban dei kaba rem, ka lah ban dei kaba tad. Tang ba lada kam don ïa ka SIM card, ka mobile kam don network. Ka jingim jong nga bad jong phi ki samla ruh, ngi lah ban stad, ngi lah ban riewspah, ngi lah ban khlaiñ, ngi lah ban ïoh lut ïa ka nam bad ka burom pyrthei. Hynrei lada ngim don ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, ngan ong ka jingim mynsiem jong ngi ruh ka long kaba ym don network. Mar syn ïa poi ha ïing ki samla ki ïaleh aïu mynta? Ïa wad charger mobile mo. U Type 3, u Type 4 ïa uta. Ban charge ka mobile jong ngi, ban ïoh peit YouTube, ban ïoh peit reels, ban ïoh update ïa lade, ban ïoh buh status. Ka long kaba dei namar ka por samla. Nga kylli ha kane ka jingïaseng ïalap, ngi ju charge ne em ïa ka jingim mynsiem? Ngi wan na bri, ngi wan na skul, ngi wan na jingtrei, ban shong 1 minit, ban shong 2 minit, ban ong Trai nga ainguh ïa me, me dang ai lad ïa nga. Bad kane ka sngi nga ong ïa phi ka long kyrpang, namar na pdeng ki lak bad ki phew lak ngut ki bym ïohi shuh 16 tarik November 2025, phi dang ïohi. Bad kylli ïa lade, ka long ka langbrot kaba don nongsharai ne ka langbrot kaba khlem nongsharai? Wat kob ba nga don shibun ka spah, wat kob ba nga don shibun ka jaka, wat kob ba nga don shibun ka jingstad. Ha kawei ka sngi ngin hap ïeh noh lut baroh. Namar kata U Jisu u khot sngewbha, namar u ïohi ba don shibun ki langbrot khlem nongsharai. Kaba ar, balei u khot sngewbha? Namar u ïohi ba don shibun kiba la shah teh shah khum ha ka bor jong ka jingïung. U nong Gadara u dei uwei, u shong sha lum jingtep, ym don ban leit sha jan jong u, la teh la khum ïa u da ka bor jong u Soitan, da ka jingdum, ki ksuid ki khrei. Kiba shah teh shah khum ha ki aiñ jong ka pyrthei, kiba shah bret na ïing, kiba ym don jingkyrmen shuh ban im. Bad khamtam kiba shah teh shah khum ha ki jingdih pynbuaid kiba bun. Haduh kine ki sngi jong ngi kiba mynta, dang don shibun kiba shah teh shah khum ha ka jingmut jingpyrkhat, kiba shah teh shah khum ha ka jingïohi ki khmat, kiba shah teh shah khum ha ka jingim kaba kynja mynsiem ha ka bor jong ka jingdum. U Jisu u khot sngewbha namar u kwah ban pyllait luid ïa kita ki jingshah teh ïa nga bad ïa phi. Ki don kine ki suri kiba im sha ki thaiñ ri thah jong kane ka pyrthei. Ba kata ka dei ka ri Greenland. Ngi shait rwai ïa ka jingrwai na ri lum thah ka Greenland. Ka dei ka jingrwai shaphang ka kam mission jong U Blei. Ha kata ka ri Greenland nga ïoh pule kawei ka article kaba ïathuh ba ki don kine ki suri ba ki briew hangta ki bang bha ban bam doh. Kine ki jaitbynriew kiba ha sah kine ki jaka, kine ki Eskimo, ngi pule ba khynnah leit skul. Ba la ong kine ki suri kim nud ban pynïap ka daw ka long ba ki wan kynhun. Kine ki nong Greenland ki la thaw lad thaw lynti kumno ban pynïap ïa kine ki suri ban ïoh bam doh ïa ki. Ki wad bad ki lap ïa kawei ka daw, ba kata ka daw ka long ba kine ki suri ki bang bha ïa ka snam. Kin da ïoh ban dih snam ki bang palat. Bad kumta kine ki Eskimo ki leh kumno? Ki la shit nep bha ïa ka wait jong ki, ka dagar kaba nep, ka tari kaba nep bha. Ki la shit phyrnai bad shit nep bha. Ki la tah da ka snam mrad ha kane ka dagar kaba nep. Ki leh kumno? Ki pynïeng ha u thah. Ki sieh ïa kine ki wait kiba nep ba nep ha u thah. Bun phew tylli ki wait. Bad mynmiet kine ki suri ki wan bad ki ïoh ïa ka jingsma snam. Ki bud shano ka don ka snam. Kim tip ba ka dei ka wait kaba la tah snam. Ki leit ban mareh shata shaba don ka snam bad ki jliah ïa kata ka wait da u thylliej jong ki. Katba ki nang jliah ïa kata ka wait, la ong ba ka snam ruh kam lut shuh. Ka daw ka long ba kim sngewthuh shuh ka snam jong no ki dih. Namar ka wait ka la ot ïa u thylliej jong ki, ka la ot ïa ka shyntur jong ki, bad ka snam ka la nang mih ruh na ka met jong ki. Bad suki suki da ka jinglut jong ka snam, kine ki suri ki tlot ki kyllon ba la kem ïa ki da kaba suk. Para samla ba ïeit jong nga, u Soitan ruh ha kine ki sngi u wan ha kata ka rukom. U wan ban ong ïa ngi ki samla kam lei lei. Mynta la poi ka aïom tlang, la poi ki festival, la poi ki jingleh kmen, la poi ki shangkai ri, la poi ki jingleit picnic, ka ïadih ka ïabam, ki lok jong ka pyrthei, kumba ki ong ïa u khun song awria, kin sa ong ïa ngi ruh kam lei lei, teng teng, shisien lano, mad sih, ban sngew songshit, ban sngew tynnat jingim samla. Bad ngi tip ïa u drugs ruh tang lai sien dih, la shah teh shi jingim. O paralok samla ba ïeit jong nga, ngan ong ïa phi, kumba kine ki briew ki riam ïa kine ki suri, u Soitan ruh u riam ïa ngi khyndiat khyndiat khyndiat, haduh ba ngi shah seh, ba ngi shah teh, ngim ïoh jinglaitluid. U Jisu u ïohi ba don shibun kiba wan ryngkat bad ka khuslai, ryngkat bad ka jingshah teh, ym don jinglaitluid. U khot ïa ki namar ba u isynei ïa ki. Kaba lai, u Jisu u khot ïa ki namar u isynei ïa ki. Hato ngin ïoh ïa ka dohnud kum ka dohnud ka jong U Blei? U Blei uba isynei ïa nga bad ïa phi. U isynei haba u peit ïa ngi ki nongpop, kiba sngew khlaiñ, kiba sngew khraw, kiba sngew sarong ha la ka jong ka jinglah, haba ngim don bor ei ei ruh em. U isynei haba u peit ïa u Syiem Saul. U Syiem Saul u shong ha ka shuki, u kthong ïa u syiem, ïa u khynnah David ba u mut long syiem noh. U leh ïa u Syiem Saul, u sngew ba nga dang don power, nga dang don bor, nga dang don ka shuki syiem, nga dang don ki shipai. Hynrei um tip ba u Mynsiem U Blei u la kynriah na u. Para bangeit ba ïeit jong nga, U Blei u isynei ïa nga bad ïa phi. Namar man ka por ngi shim sting ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Ngan ym kdew kano ka jait niam, hynrei ngan shu kren kyllum. Peit ïa kiwei ki jait niam ha kane ka pyrthei, haduh katno ba ki aiti ïa lade ha U Blei jong ki uba dei tang Blei thaw. Ha? Peit ïa kine ki jait bynriew kiba don hangne, phi don hangne ka jylla Assam hangne, phin ïohi san sien shi sngi ki duwai, ki shap jingit shuwa ka it bad shibun ki leh, ki pule lyndet ïa ka kot niam ka jong ki. Ki aiti lut ïa lade ban ïadon ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Kumno shaphang jong nga bad jong ngi, para samla ba ïeit jong nga jong ka Ratacherra District? Kaba kumno ka jingïadei ngi don bad U Blei? Kynmaw, ngi long tang ka tnat, ngin ym lah ban leh ei ei ruh em lada ngim snoh ha u dieng sohwaiñ. Ngi long tang ka dewbyrtha, bad ngin ym lah ban leh ei ei ruh em lada ngim don ha ka kti jong u Nongthaw Khiew. U Jisu u khot sngewbha ïa nga bad ïa ngi, namar ba u isynei palat ïa nga bad ïa ngi. Paralok bad para bangeit ba ïeit jong nga, namar kata ngin leh kumno mo? Phi lah ban ong, Pastor, ngan leh kumno haba nga ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei? Ka jubab kaba shai ha kane ka step ka long, phim donkam ban leh ei ei ruh em. Kumba nga long, A Trai babha, nga wan. O, kumba phi long ha ka jingpang, ha ka jingkhrew, ha ka jinglong pop, ha ka jingbymman, ha ka jingsniew jong ka jingim, kam lei lei kumno phi long, kumba nga long, A Trai babha, nga wan sha me. U Syiem David u wan kumba u long. U Saul u wan kumba u long. Ngi ïohi ki shakri ki jong U Blei ki wan kumba ki long. Lada phi la ïohsngew ïa ka jingkhot jong u kane ka step, wan sha U Jisu kumba phi long. Bad ïa kata ka rai kaba phi phin ai, ka long ha ka jaka kaba phi shong marwei marwei. Dei tang ma phi bad U Blei shimet. Bad ong, kumba nga long, A Trai, nga wan sha kane ka jingïaseng. Ym don ba ïeit shuh ïa nga, ym don ba sngewtynnat shuh ïa nga, ym don ba kren shuh ïa nga, la isih lut ïa nga, namar ka jinglong jong nga, namar ka jingsniew jong nga, namar ka jingpang jong nga, namar ka jingduk jong nga, namar ka jingtynjuh kiba bun, kam pher. U Jisu u khlem khot tang ïa u pastor, U Jisu u khlem khot tang ïa u tymmen basan. U ong, to wan ha nga phi baroh, baroh kiba sngew ïa lade ba phi donkam ïa ka jingïarap ka jong U Blei. Para bangeit ba ïeit jong nga, ha kane ka step ngin ïoh aïu mo lada ngin jubab ïa kane ka jingkhot ka jong U Jisu? Dei ban ïoh ei ei? Haba ngi jubab ïa ka jingkhot ka jong u, u ong to wan ha nga, ngin ïoh aïu lada ngin wan ha u? Kaba nyngkong ka long, un ïoh ïa ka jingsuk, ka jingsuk kaba U Jisu u ai ïa nga. Ïa ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Ïa ka jingsuk jong nga nga ïeh noh ha phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai, ong U Jisu, nga ai ma nga ha phi. Ka pyrthei kylleng sawdong ka leit peace rally. Ngi pynlong ïa ka jingïaid procession ban pynkhih ïa ka imlang ka sahlang, ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ, ban wanrah ïa ka shongshngaiñ ha ka shnong ka thaw ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Phi, phi don sha kane kawei pat ka jylla, nga ngeit phi sngewthuh bha. Haba don ka jingïakhih, kane ka ri kaba hajan jong ngi mynta, ka ri Bangladesh, ka don hapdeng ka jingïakhih kaba khraw, ka la wan beit ka lockdown mynta ngi ïohi. Nga dang phone uwei paralok jong nga u trei missionary hangto, u dei u Khasi. U ong, pastor, ngi don ka jingtynjuh kaba khraw. Ka pyrthei ka wad ïa ka jingsuk namar ka thma, ka jingshah pynïap, ki nemsniew, ka jingshah pynjot, ka jingpynjulor, kiba bun rukom ngi peit lyngba ki khubor ïa kine ki sngi. Ka pyrthei ka wad ïa ka jingsuk. Hato ngin ïoh ïa U Blei uba kumne? U Blei uba ong ïa ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Kane kam dei ka jingsuk ba nga la pass exam. Kam dei ka jingsuk ba nga la thied kali thymmai. Kam dei ka jingsuk ba nga la ïoh shna ïing thymmai. Kam dei ka jingsuk ba nga shait nga khlaiñ. Em, ka jingsuk kaba U Jisu u ai ka dei ka jingsuk hapdeng ka thma, ka jingsuk hapdeng ka jingtynjuh, ka jingsuk kaba synshar ïa ka jingim Khristan ka jong nga bad ka jong phi. Ka dei ka jingsuk kaba pher. Ym kumba ka pyrthei ka ai. Nga ai ma nga ha phi. Phim sngewkmen para bangeit ba ïeit jong nga kane ka step. Ba lada phi jubab ïa kane ka jingkhot, u ong ïa ka jingsuk ngan ai phi. Ym ju don jingsuk shuh kat shaba phai. U ong ngan ai ma nga ha phi. Kaba ar, un ai ha ngi ïa ka jingpynkhiah. Un ai ha ngi ïa ka jingpynkhiah. Namar u ïohi ba don shibun ki briew kine ki sngi kiba pang. Ym dei kiba pang tang ha ka met, hynrei kiba pang ha ka jingmut jingpyrkhat bad kiba pang ruh ha ka jingim mynsiem. Ki nongwad bniah ki ong, ban ïa kiba ïap ha u Covid, dang bun kiba ïap suicide. Ki samla kine ki sngi bakla thiah, Soitan u ong, suicide noh, pynïap noh ïa lade. Bad phi tip ha ri Japan ba don kawei ka khlaw kaba ki ai kyrteng ka suicide forest. Kiba kwah pynïap leit shatai khlaw. Kaei ba phi kwah leh, leh shatai, ki la shna kyrpang ïa kawei ka khlaw, ki la thung ïa ki dieng ba ki briew ki leit pynïap ïa lade hangta. Ngi im ha ki sngi ha kaba ngi donkam ïa ka jingpynkhiah ha ka jingmut jingpyrkhat. Ka thma ha ka jingmut jingpyrkhat ka dei ka hidden battle. Ka thma kaba rieh. Bad ki samla ngan ong ïa phi, ki ïaleh thma bad ka jingmut man ka sngi. Bad ka thma kam dei tang ïa ki samla, ka thma kam dei tang ïa ki longkmie ki longkpa, ka thma ka dei ruh ïa ki khynnah ha kine ki sngi. Jingrwai ka ong kumno, ki khynnah Khristan ki don ka thma man ka sngi. Soitan um shongthait ïa kine ki sngi bad u ktah ïa kane ka head office, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Bad ynda kane ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka la jingmut, ki kam sniew ki kam smer baroh ki paw pynryngkew ha kine ki sngi. Para bangeit ba ïeit jong nga, U Jisu u kwah ban ai ha nga bad ha ngi ïa ka jingpynkhiah. Ka jingpynkhiah kaba long pura, complete healing. Ym dei tang ba la jem ka met, hynrei ka jingpynkhiah ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka jingpynkhiah ïa ka jingim kaba kynja mynsiem. Kaba lai bad kaba khatduh, ngi ïoh aïu lada ngi jubab ïa kane ka jingkhot ka jong U Jisu? Ngi ïoh ïa ka jingpynthymmai bor. Ngi ïoh ïa ka jingpynthymmai bor. Ki jinglong barim kin sa sdang ban duh noh. Ha khmih kin sa jia long kiei kiei kiba thymmai. Hato phim kwah ïa kata? Phim kwah ïa ki jinglong kiba thymmai? Mynta la sa tang shi bnai shiteng ngin khyllap noh 2025. Haduh mynta ka sngi 16 tarik November, kylli lade para samla bad para bangeit ba ïeit jong nga, kumno nga long haduh mynta ka sngi? Kynmaw 1 tarik u January 2025. Kaei phi kular ha khmat jong U Blei? Lehse don kiba ong mo, ma nga uba jaituh ngan smat noh, ma nga bym ju duwai ngan duwai noh, ma nga bym ju pule ktien jong U Blei ngan pule noh. Kumno mynta ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei? Hato ngi dang sngewtynnat ne em para samla ban pule ka ktien ka jong U Blei? Kumno kane ka ktien jong U Blei ka jingim jong ngi? Nga ju ong ïa ki samla ka balang, ka ktien jong U Blei kam dei u cake ba ngi bam teng teng. Ym don ba bam cake man ka sngi. Ngi bam cake por birthday, por ïathoh mo, por Christmas. Kane ka Baibl ka dei ka ja kaba kynja mynsiem. Kumba phi bam ja step, kumba phi bam ja sngi, bam ja miet, ka ktien jong U Blei katno sien ngi bam ïa ka, kaba sngewsih ka long ba ngim tip ei ei shaphang ka ktien ka jong U Blei. Ong uwei u khynnah samla, Pastor, nga la sdang pule kot ba, nga pule Baibl shi dkhot ar dkhot nga la samthiah, nga la saham shoh samthiah. Nga peit reels baroh baroh shi miet, haduh da kane syiar ngam pat samthiah. Kumne shi kumne peit reels ha mobile, 1 minit 2 minit, 1 minit 2 minit, ngam samthiah, Pastor. Da la kane u syiar nga kyndit ba la 4 baje mynstep, ngam pat thiah. Nga ong ïa utai u samla, kane ka dei ka thma ba kynja mynsiem. I ong thma ba kynja mynsiem kumno, Pastor? Nga ong shuwa ba u lum ba un twa, kynmaw ki hap sha ki maw kiba rit barit, ki hap sha ki shyiap kiba rit barit, ki ai sign. U briew ba stad u ong de, hap phet phi nangne ym long sa twa to i lum. Peit la hap to ki maw ba rit barit, peit to ki la hap, ka mut khyndew la sangkhih. Wat u lah ban twa. Hynrei kiba bieit ki ong ym lei lei phi u hap barit baria. Ha ka por ban poi pyrkhat brum u hap. Ka jingïap ka lap ïa ngi. Namar kata ngan ong ïa phi, wat shim sting. Dang samla, kine ki khmat ki dang khlaiñ. Kynmaw ynda la tymmen lashai, ym dei ba nga beiñ ïa ki tymmen. Phim lah leh ei ei shuh, shong ha ïing, kwah pule kot ba, ki dak ki la shad. Ki dak ki la shad. Phim ithuh bha shuh ki khmat. Hynrei mynta haba dang samla, shim ïa ka kabu ksiar ban tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumno shaphang ka jingduwai? Phi shah ïa duwai samla? Kumno ta ka jingduwai step, ka jingduwai sngi? Nga lap ïa kine ki sngi mynta ym don por shuh ban duwai. Ki dang step, la kyrkieh ka leit sha bri, ka leit skul, ka leit pule. Wan mynmiet u Soitan u pynbun kam beit. Naduh dang khie haduh da thiah ngim lah pyndep kam. Shet jingshet ruh kyrkieh, leit jingleit ruh kyrkieh, trei ktah ruh kyrkieh, kat kaba leh kyrkieh lut. Ha kine ki sngi, Pastor, ki ong ki briew, lada dei ba lip light ngim ïoh ja shuh. Ha shet u rice cooker te mo. Lada lip light te ym nang shu ding shuh. Ym ïoh sha shuh. Balei? Ba ngim don por ban shong hangto ban pyrsad ding, ngim don por namar ngi mareh shane shatai, ka pyrthei jong ka jingkyrkieh. Bad nga sheptieng ba ki samla ïa kine ki sngi ha Shillong, lei phi tip ki ong kumno? Ni Pastor, U Blei suki palat hi. Balei suki U Blei, nga ong. Ki ong kito ki samla ïa nga. Nga la duwai ar sngi U Blei ym pat jubab. Nga la duwai 1 kynta U Blei ym pat jubab. Ki samla ki kwah wut wut ïa kiei kiei baroh. Namar kata ka long ka juk kaba ma haduh katta katta. U Blei u dawa na nga bad na ngi ba ngin jubab ïa kane ka jingkhot ka jong u. Ba ngan ïeh ïa phi mynta ka step tang katta. U Blei u khot ïa phi bad ïa nga. Bad shibit mynsngi ngin sa bteng kaei kaba u briew u khot ïa U Blei. Namar kata kane ka step ngan ïeh ïa phi ki samla, ki long kmie bad ki long kpa, ba ngin jubab ïa kane ka jingkhot. Lada phi jubab ïa ka invitation, ïa ka jingkhot ki paralok ka jong phi, kynmaw ba kane ka jingkhot ka wan na u Syiem ki syiem bad u Trai ki trai. Bad kam dei ka jingkhot kaba malu mala, ka dei ka jingkhot kaba ai guarantee. Ngan pynjem ïa ki, ngan jubab ïa ki, ngan leh kam bah ïa ki, ngan pynpaw ïa ka burom jong nga hapdeng jong phi. U Blei un kyrkhu ïa ngi, ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Nga khot ïa ngi baroh ba wan sha kane ka jingïaseng, ngin pyndem ha ka jingduwai. Ïa lade shimet shimet, shuwa ba ngin pynkut noh ïa kane ka jingïaseng, ngi la ïohsngew ïa kane ka jingkhot sngewbha kaba khraw tam, kaba wan na u Syiem ki syiem bad u Trai ki trai, ba ki khohsiew kin dem khrup, bad u thylliej baroh un phla ba u Jisu u long u Trai. Ba katba ngi dang pyndem ïa ki khlieh ka jong ngi kane ka por, shah ngan rwai iwei i jingrwai ha ka lyer jong ka jingduwai, bad hadien kata ngan sa buh ha ka jingduwai kiba kyrpang. Kum ïa nga me khot, Kum ïa nga me khot, kum ïa nga, kum ïa nga Trai me dang khot. Kum ïa nga me khot, kum ïa nga me khot, kum ïa nga, kum ïa nga Trai me dang khot. Kum ïa nga me jied, kum ïa nga me jied, kum ïa nga, kum ïa nga Trai me dang jied. Kum ïa nga me jied, kum ïa nga me jied, kum ïa nga, kum ïa nga Trai me dang jied. Kum ïa nga me map, kum ïa nga me map, kum ïa nga, kum ïa nga Trai me dang map. Kum ïa nga me map, kum ïa nga me map, kum ïa nga, kum ïa nga Trai me dang map. Ngin ïa pyndep ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me ko Trai namar ka ktien ka jong me ha kane ka step. Bad ngi wan sha khmat jong me kumne kumba ngi long. Ngim don ei ei ban sngew khraw, ban sngew sarong ïa ka jinglah, ïa ka jingnang, ïa ka jingdon, bad ïa ka jingtip ka jong ngi. Kumba ngi long, A Trai, ngi wan sha me. Ngi wan ban pyndem ïa ka malade ka jong ngi baroh. Trai, ba katne ki samla kynthei shynrang jong ka Ratacherra District, ki longkmie ki longkpa, ka Balang Telacherra, ko Trai ba ïeit. Ngi ainguh ïa me ko Trai ba me khot ïa nga, me khot ïa ngi. Bad haba me khot ïa nga, ba me khot ïa ngi, me kwah ba ngin jubab ïa ka jingkhot jong me. Trai ba ïeit, ka jaka kaba ngi shong, ryngkat ka jingkit kaba khia ngi wan, ryngkat ka jingeh ha ïing ha sem, ryngkat ka jingpang ka jingkhraw, ryngkat ka jingduk ka jingkyrduh, ngi wan ban kit lang sha kane ka jingïaseng bad ban bret ïa ka jap ka diengphna ka jong me da ka jingkyrmen kaba skhem, ko Trai. Men pynjem ïa ki, ko Trai ba ïeit, ha kane ka sngi. Ba kine ki artylli ki jingïaseng, haba ngin leit phai nangne shibit sha ïing, ko Trai, ngin leit ki jingthaw kiba thymmai, ban her sha jrong kum ki pukni da ki thap miang, ban mareh ban ym sngewthait, ban ïaid ban ym sngewlwait. Namar ngi mad ïa ka jingkhot sngewbha ka jong me. Trai ba ïeit, haba ki paralok ki khot ïa ngi, ngi pynkhreh ïa lade, ngi riam bha, ngi pynbiang lut na dong sha dong ban leit sha kata ka jingkhot sngewbha. Hynrei ngi pan map na me ba la bun sien ngi pule kane ka dkhot, ngim tip ba kane ka jingkhot ka jong me ïa nga bad ïa ngi. Bad ngim ju pynkhreh ïa lade, ko Trai, ban jubab ïa ka jingkhot jong me. Sngewnguh, ngi sngewnguh ïa me, me khot ïa nga uba kren, me khot ïa ngi ki nongsharai, me khot ïa ngi ki longkmie ki longkpa, me khot ïa ka jingïaseng samla Ratacherra District. Ngi wan sha me, ko Trai, kumne kumba ngi long, ban aiti thymmai ïa lade. Bad ngi duwai ban nang bteng, ko Trai ba ïeit, ban kren da ka jingïaseng kaba bud shibit, ba ngin nang ïohsngew shuh shuh, ko Trai, ïa ka ktien ka jong me hapdeng jong ngi. Sngew, ko Trai, ka jingduwai ka jong nga bad ka jingduwai kaba rieh kaba jar jar jong ki khun ki jong me, ko Trai, kane ka jingïaseng ha kane ka step. Ha ki jaka kaba ki shong, ha ki jong ki jingkit ki jingïakynduh, ko Trai, shaba jylliew tam ka jingmut bad ka dohnud jong ki, ko Trai, ki ïohsngew ïa ka jingkhot jong me. To sngew ïa ngi, ko Trai. Pdiang ïa ngi kumne kumba ngi long. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga pan. Amen.